Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Senjuk kinong di jan kasi market kebajusyong di jan hamot prana kasni balang kralik bani kendo ya umentu rangba kejela u konrat kisang ma bandawa ba kesorkar kan penstet bat pendep no kloy ya ka kasi market building kabrang shna hajan mat pran Kidegi prapo nriungut kilong kimi nong di jan glasya penkundria shipo na mot pran bat menta kidang syong di ha kejaka yang kali riboy district jeep stand kat ba kemuda kadang pentri ke building thamai jong kasi market habakran syakilat pathai khubor ka secretary ka senjuk ka kong lari sukrani kalau ong ba ka kasi market kamdai tanggayo handai ka longru ka dak jing itu ba ka jing impact ba jong kilong kemi kasi ki ba kamai jakpo da ka badi jan kala kentui ka sarkar bakan pendep kloy ka building khnang bakin la banit phai biang sya ka jaka ba ki ju kamai CM Mental City ka David bang iwan halor ke emergency exit ka entrance ke babiang but ke ventilation ke babiang ti hangte hapo parking jaya ketika mau matran katu ka parking barem ka bangila ada pra ti ka assurance ke bi CM ti ikam ai ka assurance bin ong kan long bet ndai ong ultra level bus kana kalyang jeng i ini ada banyak kren bat ringkat ke office jeng i input din bat smart city ihaban pet ihaban da ayu biang namar ka building kelayeng ti katakan syong yang hakajing start yung isa CM kan ti nging isu syania terlibat hakat syania be hakajing start yung i da isa CM ikloy banera pingi ki iki long balang kan tatah yang hoi bingi i ka tasnam phila syong hati hapo pram chakadukan ka cek kamai chakpo ju ka biang ka bit ba ta hadin wala pran ka cek cing pran pi poi no ha tu ka starting dia umswa te kalong kum no kayo phila bunyo thu kayo ti hapor bangidang syong na jengking kayo kaya kunciya jong kapori kata ya kayo nimla raban keren tanya kayo kan long unta kan sembaya biang bero ngin kanya biang hi la kaduna ngiduna kata ta hadin blap pran tai phile chapo po stan phai ko kumno kalong bar ki ekijing kendo jupi ki ekijing sam jupi ha te kayo kejing kenduk jong kejing ti kata tingi ong ipi kejing bam ya hap ya kalintiat customer wan syu namarkin hap man wan khnang ka main area kadai ka mat kran area naduk man syu bangi syong kejing king mat kran ru kadai kejing king kadai hal po mat kran bai ha main bai ha center bai ti nang tu ba kipen kriya ru kipen kriya hapo kram parking jaya ti menta ya kan ka temperi pada kipen kriya menta pada kadai sadu stand boy ti ka stand boy bat kamat kran kala ai pher bak labak ki customer bakin wan khnang gila thaj laj stang ki tu ki customer gi don kam shisha ban wan ban thiet ki jing don kam jong ki ti wan ndrei na kalyang upat ba babun tu la thaj kin ban wan khnang ka jakaru kam shingan mo hastan boy namar bakatu badai ka jaka ka parking desin balale jot ki kali barokhat kala kerja ti kinong lek nong wan ru ki long tien ki long kenja ka wan damangi ru hang tu san ru bajia ka mut ngila hap sedang no ban khang lagi dukan namar ba la duna brio sin balale tu ki kali boy nang tu barokhat kala long kenja bejar tu surok stu te men tanga ngi su ya ka jing syang bajing kendo jupi ban biang penbit ya ka jakpo ban biang penbit ka ka syong ba thain tar dal adep ko ti ka parking ndrei lanu se ka sarkar kan penbiang igini lanu ya ka jing ong lanu te siam ru umpala ban batai namar ba kidang pentri mentai kan jing wan jongi ka bakongsan ka debe kata hi bangi pan ya kalinti ka babiang ka de bandan ka entry bar ka exit ka babiang namar ba kan long peluit kan long iu kan namata ki customer namata ki jongi ru namar ka main entrance ka baki ai menta ka debe isu staircase suban her sepo de tang kumbalai pok na saukot hapo kata ki ka commercial area ka ba ke badan kedukan ke yau syapo nang tu nginyarong bat ki customer nang tu nginyarong ngi don kita daju di baket e kamar ka jongi ti kalalong hamnya bahagen sa kalong syapo ti katangi kwa tang ka entrance ka bakam he bat ya kata emergency exit bat kini kejing hangiet namar ventilation di babiang syapo kalong banginyo ka air ka babiang tak pi katang kumno nga ngade ikong lari sokrani i secretary jong ka kasimar kasinjuk kinong dijan kasimarket mga de sheba marlin nonggan ngade president jong kasinjuk kinong dijan kasimarket piru piwan humjo he ngade dalaman khabitan ngade member jong kasinjuk kinong dijan kasimarket ini baro ngide ilang kasinjuk dingi don dekat ni ngade ka jingjinga jong kalentia pat ka me hap lenti syuk
ti henry ka di ka thiet ka dan bet mo kat hayo ka balak kentang ti ka dan bet ji ho ngim ong ba ngim shong sa thi ngim dan ngim di ngim dai bangin ngim kran ya kata ngi di hi tang bah bang ya compare bat ka jing di ka bang di stay sa po mot kran te ka per bak lapak ti hapor bang irang shong man sha hang thi ti nadu nyaw beji mesta pang lalong ti ila wan shong dukan ti hadu pra beji men mi du bidang la man shong dukan hang tu ti henry ha ka bayari pa dia sari stan boy ti ka dukan ka por bang clear ni hapri hadu ti khatwai beji fish push teng khatwai beji ki khatar beji birang ti dukan ti ka por khangru ka dei no san ru beji ay khangru beji namar kim dan chu beji bawa ti itu por wan customer di tang por men si jan mi chipang ti kata hi ken kelong ka jingdu nong ni ti ka ai ka bangi kwa ka sarkar pakan dia khamba ka dei hakata ka jing yo nong jongi ladangi ka sarkar hi si ai ni pakan pendap ma wud ka tiga building sa tay ling ba ni jing ringkat gini jing dawa gi jongi ti ngiyo kanya kata ka jing pendap ya ka yeng kesem ka dia ka kiet pada ka biang ti ngiruk ngiyo kan pendap ya ka yeng kesem ka kum ka jing dan kam ka jok menta mo ti tang kita hi ndrei ka jing e pher ka bang dia syak hasi market parking jaya mat kan bat ka jing e pher jong ka stand boy ka ditang ka jing jangai bat ka bam ya hat ka ling tiga Ti manta ba shuan sundu ICM ka ai ka isuran wa ICM ka isuran wa ICM ha ka ba i CM yung iklam I assurance ha yang no iklam I yang huna yang ba pi yung tren ka pare pina ada